Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka lenyam Behdeiñkhlam jong ka Raij joai ka ban sedang nadu ka pratarik hadu ka khatway tarik ubanay naitug arajar arpuway kan long ka bayay bayay reti da ka babod ru ya ki Kyndon ki bala penjari da ka sarkar jilla ling ba ka tanat ka kot ka khia ya kani la pentip da presiden jong ka Seiñ Raij joai uba OR chalam ha ka jinge kren bat kilat pathai khubor uba chalam ulah pentip ru batang kito ki balayo ya ki inject Tika COVID-19 kila abanyadon Bynta ha ka lenyam syad Behdeiñkhlam ka ban salong mentau senam arajar arpuway ka Seiñ Raij joai ku ang ikam ni ne du kitu don hi ki khon yong ka lom ka pedeng ki khon yong ka Seiñ Raij joai yu de deble ya ka vaccination ka COVID vaccine ka wa da em kan ni haki vaccine center yong ka district yong ka state hakaleng ki thau du kita don hi ku de pendep ya kan ni ka Bynta ka vaccine kam ka lat ya da yai do yai pran yau lai ya bi navy heavy kat kam ka jing batai yong ka health department dei wabon ki dor bar snong de elad heki open bor le neu pon snyau thu ya ki nong thong chnong ki wo ye em Bynta ha ka Behdeiñkhlam mong adui ki wo chat han rai kam ju ye ki wo pendep ye ka niam guru kom jar yung sem yong ki ha ka sngi kau e ki ya ka siang ka por ka chlap ka chliang kam ju le wo e ki ya te I Bynta o ye to na ka chu ka siang ha ka sngi kau e ya ka ngo ko dem hawara ki thanda yung ta hai jing to ka di ka Bynta snyau ka ni wa nei liang yong ki khnro ki wa khat phras dem chanai kam ju ki wa so phausan dem chanai da bon ki wa de pendep ya kan ni ka vaksin yoluti wa ka jing pendep I ya kan niam ko kom ka yong I ulai ko kat kam kita I Bynta I wo be skati ya kan ni ka kham ha ka pratarik daw em ka ra sambut khnong na ka tai ka khon raj khilang raj haki de e ka Bynta wo pendep ki ha ka nong rim ko em so phau ngut ha ka wi ka thau dewa ya ka Behdeiñkhlam to ura ki ha po khat ar ni khat lengut an hi khnang wa yo yi u penbiang ya ki kailan yong ka sarkar kam ju ki yong I yong ka Seiñ Raij joai ka wo wi jangai ka ma chimitar tam no wi hawi hai ju ipo ya boro ki nyau dong ki em hapo ki thawaner yong ka Seiñ Raij joai ki le ulai ki da ka jo peluti ka wa em ki so pha ngut ha ka wi ki even ura Behdeiñkhlam ki le hapo khat a khat le ngut dep nei te yo yu pen dep yai ni kam to tho hai jing to wan ki nong yarap ki wa na ki thau ki wo yarap ya ka Seiñ Raij joai ki wo wan na nong kendong ya ki ni le de e ka chithi cha ki dor bar snong wo pen biang ki ya ki wo put buhuri le ni ku chok bom le ni ku ra bom da ki tu ki wa de dep le ya ka vaksin wa he je por la de em na perdi yong ki tuan ki wo em le ya ka vaksin le ni ku nga hap le ki da ka test ye ki chwa wa u chim kti ka chnong ye ki wo pen em kam ye ki kam ki nong yarap ne Bynta ka Behdeiñkhlam ha kini ka por ko I pun siaw I piwa nei liang ki dong ki chnat ki wo ye chim Bynta wo ha ka Behdeiñkhlam tu snem ki de man ki de bangkre ye kam yong ki na do wo ra I Behdeiñkhlam I wo chna I ki rot kat kam ke SOP ko wa ka Seiñ Raij de e ki chuki kat kam ke SOP ko ye lai lang gi rungkat wa jing I batai yong ka Seiñ lang ba kaniam korkom ko ki to ule gi hakini ki por te hakini ka por kam ong doloi ki Behdeiñkhlam ki rot uro em gi kam jo la Behdeiñkhlam kian ki opinien jar yung kisam ki te la uro em gi thanrai ka Bynta ko wa jo pen chong chit ko wa ki khon yong kaniam tre hadin ur dep ya ka nya perthat jo e chat me di kata ka Bynta unu snem na do unu snem dep kam jo la unu snem em de u eladi ya
kidong kichnat walaupun MK meni wo chati daimit. Hei tok wan wa kidong kichnat kiwa neliang kesain dedap ego SOP dedap batai. Wa kidong Ïashim Bynta hak Behdeiñkhlam to ujiet ki du so phawngut dan hi sidong wai wa Ïashim Bynta ki jar jar ithau iwadau batai wani ki manapoi gini ki sosi le yaw. Hei tok wa gini ki so phawngut de banjur wa kiwan po udap vaksin. Hei tok wong COVID-19 kita hok lani Bynta ki wo Ïashim walani wo hakani ke Behdeiñkhlam. Kini tok ko kamba ya kidong kichnat upai usli ki wo upa ki ya ki kon ginat yong kichnong kathau ki dukat kitu ki wada vaksin ki wa khathas nem chenai hapo nru paus nem dan hi siapa ya kin ru paus nem chenai kita la ni ki Ïashim Bynta hakani ke Behdeiñkhlam. Tai wo pen sekiat ya kinong Ïashim Bynta ki wada yo ya ke vaksin neliang kesain dau ega kibaj ya kidong kichnat woro wadu kitu dani ki wada recognize kichnong tamjo lagi wada kesain ye kibaj du kita dani ki wiyu Ïashim Bynta hakani ke Behdeiñkhlam. Ta neliang kidong kichnat next kami wa de pengkrek ye gini woro kenang wa ke Behdeiñkhlam me mutusan uman go lai baik lai nanti kakam ada penbaik dan kakam ada penlai baik penlai nanti da upad loy ulang do akam jo le kibasan ki he ikon yang garai ke chnong kamba po ke el ka joai da pendep ye kan yang Behdeiñkhlam ha ulang do kong usan cermang yoi keding siau hun wa hado ne ke sngi garai cermang daman kan muna bo bha ne yo yada ya ka jingpur yang kini ka Behdeiñkhlam ha kini kata ya kuwan upendebi hapo karak juai ko ile emi jing kermen aden yang ke Behdeiñkhlam uman kana munai kamaman hapo karak yang cerman hadir juai Oktober bot so wialong woro kini ki solang do nin de pendebi yo kinya perthat wore chemlangi ko de kular langi ko yek krek tilang nei Bynta wilai langi ceruk ko kabor yang ka an sarkar em ge jing karmen ko skem ba ba ge jing pendep Behdeiñkhlam mentus nem oman ge jing kerko om nam to do bah ki kon yang ke niam tre ki kon yang ka rai ke chnong an rai Bynta chitlup yang keri ba ke jai bro kublai cibon ka Behdeiñkhlam su kemen yo woro wasat kublai cibon